Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel. Lada phi dang dei kiba dang thymmai, subscribe ïa kane ka channel bad sa like ruh ïa ki video jong kane ka channel kum ka dak ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. 14 tarik u August 2025, 12 ngut ki mynsiem briew ki la duh noh hapoh Jammu and Kashmir. Katba kitei ki briew ki dang wan ïaid yatra ha katei ka jaka, hynrei ki la shah rong noh ha ka umsaw. Ba la don ruh katto katne ngut kiba la jah rngai ha katei ka jingjia, namar ka jingwan tuid kynsan kynsan ka umsaw ka la rong noh ïa ki briew kumjuh ïa ki kali ruh. Namar ha katei ka jingjia, katba ki kali ki dang ïaid lynti ha katei ka surok, hynrei kynsan kynsan ka la wan tuid kynsan ka umsaw ka la rong bad kali bad ïa ki briew ruh. Ka jingkhlaiñ jong katei ka umsaw, wat ka surok ruh haduh ban da pra phum katei ka surok na ka jingwan tuid kynsan kynsan ka umsaw. Bad ki ïing ki sem ruh ki la julor ha katei ka jaka. Katei ka jaka ka dei napoh Kishtwar District kaba hap hapoh Jammu and Kashmir. Lada phi kwah ki khubor kylleng ka pyrthei, subscribe ïa kane ka channel bad sa like ruh ïa ki video jong kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh pat next video.